Shnong Laurapha. Chal, kêu nó. Lenti ban lech ka viewpoint ya ka Shnong Laurapha. Ka ba itanat bha yo ya ka Shnong ba ya ka wa ka bakalan kum u bsein. But ya sha ban ngangan phi ka Shnong mo. Ban poi ka ni ka Shnong ha Mawkynrum phin ha ban ya na nong ka sen ka jan ba marksa ha west Khasi hills. Di nanong kasen kam na jangai hadu kata hendai ka surok pada ka kam da baha hadu kata hendai ka biang ka dangsuk banya kali kam da jenjar than hadu kata hendai ha pengilat pada banlet sa Shnong sa Mawkynrum ka kham jenjar khendiat namar ba kadai ka surok khendau pompat siang rong di da phila banya kejar ka baha banya kejar the P1 kali bakham he kasuk kapoisuk Shnong tagum tahi kani gede galentiyan sa uni ulum menyui ke Shnong Laurapha bagi khot mau ke Shnong bagi khot Mawkynrum galenti dang jenja ban ya kali dede da ka trok lani ka muntai la jan poi so unu lum bakham jrong bha in pe ya ka pentha ka bai tanat bha nang tena jrong but hajin shala akdu ko tayo pala lej idang wan chite sa Shnong idang roya clown da ini deh hajrong lum ko ba tenat bar pe jrong pe so kwat so kya ba salum sa wa kum ni lum makiu lum kelang sulong mau kelang pada tuan rumah sudah take a view kadom sih sang that swa kani kadai ka Shnong Mawkynrum kebetulan buan lagi mau just look there. We have reached the Mawkynrum view.
Nila poi minta ha ni ha ka view ka jingkieng kumtu in kiu sidrong in yo I ka view jang snong laurapha chal kiu no laurapha kumle chen cherum te kai ka snong ya kaninga thai de batishap hi Kadina chilal na batisiap kilometer ite. oh kat bawan sutunan kawan sunset lay and I felt fly telah I think we have seen a great view on top of the rock which is called Mawkynrum. You done starting away? Okay. Huh?